nga ai khu blei ya phi ki ba pet bat ki ba ngap sa hi sen pat ban nga da ngai skam ban nga da duai ba blei un yo ban ker khu ya ga jing em ka jong phi lamba ga ka khu bor ha ga ka por ka manta bat kum ju ru na ga banta ka good news tv nga ai khu blei sa hi sen pat bakal ai lat yang ya ka bangala ban yeng sa hi sen kum ne ha ga ka por ka kubor ka banga kwa banya slok hagani kapor ka menta kalong naga gospel ka jong Marcos naga lenong ka basaw ka dekhot ka basaw puwei ki kentien ki ba ong kumni hanrei ki la shapting shikadai ban ki la ya kren paralok hi uni ulong uai shisha baka eryong ru bat ka duriau de kikongu yau ya gane ka kentien la keren ki senran ki jong jisu haba ula penjai jai ya ka eryong halor jong kata ka duriau hakali kila ya keren ki jong senran ki jong jisu kumba kini kisenran ki jong jisu kiba ya but ya ujisu man kapor kiba lej bad ujisu kat shaba ujisu lej henrei hakum kata ka kelip mat kaba u penjai jai ya ka eryong kila siap ting bad kila keren ya gini ki kentin u shisha uni uba kal bat ka duriau de kikongu yau kajing gren jong kini kisenran kalong kumba kimpat itu ya ujisu uei shisha uni uba kal bat ka duriau ka kongu yau kiya kren paralok hi uei une ujisu yau lesi pi ki paralok ki baju smart ban lek jingiseng henrei pim pat itu yau jisu yanong ye fi uni u jisu uba pi syakri uba pi lek jingiseng uba pi mani uba pi duai udai ubala ban penkongu ya kal bat ya ka duriau bat ya ki baro wat long kum kisenran kibala but ya ujisu kibala yailang bat ujisu henrei haba ujisu u penjai jai ya ka eryong kibu ya ka jingkeli paralohi kabamut kimpat shimla itu ya udei uei shisha uni ubakal bat ka eryong kyo ubakal bat ka duriau kikongu yau kini kisenran haba ujisu uong yaki hadin ba ula penlaj no ya kita kipat ba ban ula ong ya kisenran ya ngin ya lej satai siliang dakata kali ban lej satai siliang kini kisenran penstet kilakiu hale ban sim ya kitu ki boitha ban king ban ya lam ya jisu satai siliang kim don satya kanu ka jing sngofer namar ki dei ki briu ki bala experience ha haduriau ki sngo thu yak nal nu kal kawan kumnu bakin penya ya kata katling kumta klem perkhat ya ka ru kumba ujisu ong yang in ya lai satai siliang uklem ong ya ki senran yalam yang satai saduriau handrai ong yang in ya lai satai saduriau bad gisenran jong ujisu ki balas ngeu experience bah ban king ya kileng namar baki im haduriau
ki julong ki nong tong dok ha bat ki lej ban ya lam ya ujisu syatai sesiliang Henry hang hapdeng kum kata ke jingyai lenti ke jongki kawan ke eryong kabajur bat habawan ke eryong kila siap ting no bat kila siap ting hang ta bat kata ke eryong kalong kabajur hadu kata-kata bagi jingat pelung kiwan kum bakan pendap daga hakata galing ban pengam yaka kadau kalong ba om day maki kinong yalam Henry day ujisu ubalong unong yalam uni ujisu habau yoi ba kila yalam maki ulalej ban tiano hatdong jong kata galing badai hang takeng kawan ka eryong ban be ya kata kaling katau ken parlok ba i ya ka jing em ka jonga ban ka jing em ka jong fi kaling katau ya ki ying ki jonga ba ki ying ki jong fi kaling katau ru naga benta kabalang ki parlok ki ba i ki jongi ki jing start jongi ban long kita ki nong yalam ki nom la ya ka ban poi syasiliang ladak lem ujisu ka jing im ka jongi kanom la ya ka ban poi syasiliang kan wan ka eryong lada ngi yalam hi ha ka jing start ka jongi ki ying ki jongi kin mat ya ka eryong ladang ya lam ha ka jing start ka jongi bat ki balang kin hab ha ka eryong lada ki nong yalam ki yalam ha ka jing start ka jongi kum ta ku ki parlok ba i jonga lada pis ngau thu ya ka de ka khubor tu ai ba ujisu un long un nong yalam ya ki ai paro ha ka jing em ka jongki un long hak mat om hatdang un long updeng jong ka jing em ka jongfi un long updeng jong ki ying ki sem ki jongfi un long unong yalam ya ki khun ki ti ki jongfi badun long unong yalam jong ki balang ki jongi ladangi nang ban IT hau jisu baun long unong yalam parlok ladangi la ban sngut hu ya gede ke kubor tu ai ba ka jing em ka jongi kan long ka jing em ka bau jisu un yalam ladangi ya klem ujisu ladangi bu hatdong ya ujisu haga jing im ke jongi ladangi bu hatdong ya ujisu haki ying ke jongi baladangi bu hatdong haki balang ke jongi ka eryong kanwan haga jing im ke jongi unong ruai syem mensim uong kumno ya ki bajeliu hikai trai dengan sengu kelany hagijing at pelung jongki nganom syem kacing lerai ublay na kabenta ka burom ka jongu amen tungin pendam ka jing tuai kijing at pelung kil kibabe hagijing im ka jongi kopa hagijing im kristan ka jongi bangin ya syem bat me kit kopa kiwan kenya ablay bakraw lagalong haganuka long ying lagalong haganuka jing em ka jongi ki eryong kin ko pa ki be kenya ablay Henry ablay bakraw yo le si kenya ablay ngilong kita kinong yalam hag jing start ka jongi kin ko pa ay bangin sngot hu kin ablay bangin namiyat hagadaga jing start ke jongi ken kupa ban sneng yala ki jongi khon kikti ki jongi ablay ari ai bangin IT hame
ba men ya lam ma me kin kupa. Men ya lam ye ke jing em ke jongi, men ya lam ye ke yeng ki sem ki jongi kin kupa. Langi hap deng jong ka eriong ru. Tu ya lam ba tu ya ram me. Aga kerteng ke jong uji surpa. Amen.